Ka jingjia ka bym pat ju ïohsngew koit kaba la jia hapoh ka Bhopal jong ka jylla Madhya Pradesh, ha kaba kawei ka kynthei ka la ïashongkha bad 25 ngut ki shynrang na ki jylla bapher bapher tang hapoh 7 bnai. Hadien kata ka phet krad ryngkat ka ksiar ka pisa na kine ki 25 ngut ki lok jong ka. Te ïa mynta ngin ïa sngap ïa kane ka khubor haduh ban da kut. Kane ka kynthei kaba dang 23 snem ka rta, kaba la tip ïa ka kum ka Luteri Dulhani, ne kata ka nonglute da kaba shongkurim, ha kaba khadduh ka la ngat ha kti ki pulit. Ka kyrteng ba shisha jong ka ka dei ka Anuradha Paswan, kaba la shah kem ha ka 19 tarik mynta u bnai, hadien ba la pynlong ka jingkhynra da ki pulit ka Sawai Madhopur jong ka jylla Rajasthan. Katkum ka khubor jong ka Times of India, ka Paswan, kaba dei shi bynta jong ka kam thok shongkurim, kaba la pynbeit bha kaba la thmu ïa ki samla kiba dang rit ha ki jylla bad ki nongbah bapher bapher. Ka jingleh thok jong ka ka kynthup ïa ka jingleh kum ka nongleit kurim kaba biang tam, ban shongkurim ïa uno uno u shynrang ryngkat bad ki kot ki sla kiba ïadei bad ka aiñ, bad ban pynjah noh shen hadien kata da kaba ïehnoh ïa ka jingduhnong ha ka liang ka pisa tyngka. Kane ka buit jong ka ka la paw pyrthei ha kaba uwei u briew uba kyrteng u Vishnu Sharma, uba shong ba sah ha Sawai Madhopur jong ka jylla Rajasthan, u la ujor sha ki pulit ha ka 3 tarik mynta u bnai. Une u briew u la kam ba u la siew haduh 2 lak tyngka sha ki agent jong ka, ka Sunita bad ka Papu Meena, kiba la pynithuh ïa u bad kane ka kynthei ka Anuradha. Kine ki arngut ki la ïa poi kha ha ka ïing bishar ha ka 20 tarik u bnai April. Hynrei ha ka 2 tarik mynta u bnai, u Sharma u la wan phai sha la ïing, u la lap ba ka tnga jong u, ka Anuradha, bad ki tiar ba kordor hapoh ka ïing ki la jah rngai. La ïathuh ba ka la phet krad ryngkat ki jingdeng ba kordor kum ka ksiar ka pisa bad ki tiar elektronik. Kumta ki pulit ki la thaw da ka buit kumba la ujor une u briew u Sharma. Ki pulit ki la pynlong ïa ka jingkhynra kaba rieh bad ki la thung ïa uwei u ophisar ba rieh uba la ak kum u nongleit kurim, ha kaba kawei na ki agent jong ka ki la pynphriang ïa ka dur jong ka Anuradha na bynta kawei pat ka jingpynshongkurim kaba ki la buh, ha kaba ki bor pulit ki la bud ïa ka bad ki la ïoh kem ïa ka shuwa ba kan leh thok sa ïa uwei pat. Kane ka Anuradha ka dei na Maharajganj jong ka jylla Uttar Pradesh mynshuwa. Ka la trei ha kawei ka hospital ha shuwa ba kan ïehnoh ïa la u lok hadien ka jingïakynad ha ïing ha sem. Kumta ka la phet noh sha ka nongbah Bhopal jong ka jylla Madhya Pradesh, ha kaba ka la pynïasoh ïa lade bad kawei ka kynhun thok kaba pynïaid ïa ka kam thok ban wad lok lyngba ki group WhatsApp jong kane ka kynhun thok. Ki pulit ki la kem ruh ïa kiwei pat ki briew kiba don kti lang ha kane ka kam hapoh ka nongbah Bhopal jong ka jylla Madhya Pradesh.